Don kibru ki bamane ya ki vei pat ki ble. Kawai ke liang Kristen, deng rosary, deng dimbana. Henry kawai pat ke liang ki don ru ya ka jinglong mane ya ki ble tau. Lese ki le, kaba ki pule, ki le sha ki Bangalore sha ka Hyderabad sha ka Guwahati, but ki vei ki jaka, but ki don paralo ki bangay ha kawai pat ke niam. Haba ki kod ya ki le lang bat ki ban mane, but ki ong baro ke niam ke long kaju. Baro ke bele kalong kaju nangda ke le kat ba mon makiru bat ki ong kam lele ngidang ya silok bat ki ublei ong don kano ke jingya silok kumne kabayade bat ka jimmane ngimane tang ya ublei laiwe bat ngi it tang ya utrai ublei jongi nama utrai ublei jongi ulong ubasisha bat ngim don ki vei pat ki bele like no nanga ngam ngim don ki vei pat ke bele light no nanga ladapion barong yalong kaju ngiasilok om don jingiasilok kumne kabayade bat ka jinget kristan ladapi yasilok bat no kumne pide ben plapop tat hadu ba pipla pin sakut hakata ka jingiasilok haleluya hakaju kadur lese ki himmen ki para ba shong hang ni Pila kerla long Kristen minta don ki bahinga sem jombi ki bambat budu Kris ki dangim hakan niam try lada pilait bud ban yasilok bat kita ki ke baro pide ben pla ya kita ki pop pila ban late henre klan kata bat ya long kawe bat ka jingkinia jongki so dunia lada pi ya long kawe pila yasilok bat kata pidon kamban pla ya kita ki pop tat kadu bapi pla pin sesakut hakataka jingte jingkum. Haleluya. Sautu ne kalam sautu. Tengah keren syai kramba pindup don jing snawutu pura halor kane kapang. Nangda lada pi terwa jing terwa ne pi le terwa no pidon pidandan exam pidampule ha Bangalore ne Hyderabad ne Guwahati ne kino kinomba jongari India. But pidon ki exam ki parlo ki ong kumne ladangi lei shakata ka temple shakata ka jaka but pid lei terwa jing terwa pin sa pass by exam nagabinda chongi when pass by exam ngidon tangkawe ka lindi ngimdon ki vei pat ki lindi ban light na kano ka jinge haleluya sautu ne kalam sautu pide ban lomba perking halor ka jinge jombi lada pilom blem kajingim jombiru kalom blem but pinom seiso ha kajingkarko lada pilom baskem ha kajingin pin sa kiu ira